lesingan sedang dah kawai ka benta ka bakiong namar balik si kidon ki group kidon ki kenhon ka balik si ki kelumar bat ka baar habaki kelumar habakim sutu kawan pat kata ka jing bam sutu ka bam syai ka jongki ha ka bedai bat ka nika amendment bill habak kelumar ningkong kabaar pat kawan pat kata kajing bam pedang yang ni kabil tenre ngangit skam babon prapo persen ri wa pedang tenre ngin chupan syai namar ba kani kalong kajuman toy nam tai wei pi wei ngasung kapor kala i habangi pai hani gari ko jap ri jungi larangi pai po state government habangi pai po district council ngim don ain banyada kerpang ya gari ko jap ri jungi Telangi pai support district council langi akren ya kian barapo ka state government langi keren ka ILP ru kamlong langi pai ya ka VEB ka manade pan pass ka district council ru kamlong langi pai ya ka 128 rules kani ka basya ya babon ba ya ki wei pat ki jaj menre bam dei khasi banlong ki MDC ru kamlong ti saka ei pat ka balong ban persya ti ka suk ken ndrei ka ei pat ken ka balong nomor ka daw ngasngo ban khot yapi bat ki bapet lembak ni television ba kani ka jingkhot kalong ba to perkhat to puson to pisar bat to rai tingasngo ha ka baningkong do lembak ni ka second amendment bill jong ka social den cha kani ngi khram ya tam lani ya palat pot ngeleshim lembak ka bor ke ikhtiar ka pan kham ti lembak ka constitution jong ka India lembaga schedule ka boong ka constitution within a constitution but lembaga section 3 subsection G ka badai nam ta social but custom ngi kham ya tamput ti abang lawan ra ya kani ngi sngo bom don pat ka wi pakalenti ka banyada ya ja bandul ngi khain khai pateng lale ngi khain ka songkha songman ka lale but mentar ka khre bandit politically badai nomor thadaw hadin kajing angnut bakajak menri sau pun ritu lagi senam banyo iki an henrei jaka ban thau an yaki pajba kabri nyautrap ki red pa yangi ka red pa la thau an pen ban yala dia lembaka dual post tanam ta kajing mentoi jongno kata ka interest mendai ki interest jong kajak menri de marta daw ngihap ban kata ya kani ha bade ba songkha songman ka bang aku ban sedang ka mamut ban ongkum ni ngim tuklar ya ka bradep henrei ngihap ban tuklar pat ya ka ban sawan Nomor kadon kajingong kabakiong. The past belong to us, but we do not belong to the past. The present belong to us. We are the makers for the future, but we do not belong for the future. Nomor tadaw ngong yapi ngihap ban kata. Ngimtip kasngo bhai ano kapen kemen ano kapen sosi ano rekadai kapor bom num le ban le tang baba le ya ka badai badai lon ni kanong rim ban ong ya kiwei kasuk restang shona lari ken ngan sedang mga nalakayeng ka jonga kikon kikti ka jonga bayo songkha khle mdei ta non travel non kasi kidi bandu ya ka SD Bat kani ka bel ka khram ong ba umsa shu ban tho lani ban songkhai ki wei ki ko ban e jo negro ko ban e jo foreign ko ban e jo China bat ter ya iet ka bamon tang ba tang ka wei ka long balada ki let chak ta ka songkha khle ki ha bandu ya ki chuman toy ka bagdi ban yo kumno kin bam arlai moloi saw moloi san moloi larang ya keren dia ka jai ban rio ni ha ban dia keren ok mental larang ya keren mental lano Kiba me keren jak bandri ngong ye pi tangkat ni kim dei ki khasi kila bandai ki khasia namar ngi sngo tieng so smit so siir ka bang ya ki sngi jak bandri garang senjor ka bang ki dangam ka don biang ke jing ong happen kan mau but if people fails to preserve the purity of racial blood is thereby destroy the unity of unification in all manifestation.
ngini kerja teli kuno dai kan bakat benang kerja dia teli kata dang ya pai nomor imat badai kini songkha khle nomor kadau ngidong kamban purify na ladang ngimdai ya kamenta andai na kamenta kalawai jong kilong dien